Khi jo ngau ni ke jingong bo so jo te de so jo hi but so thiang te u de hi so thiang te kum no mi so jo but kum no mi so thiang ka dau ka long namar uding ta la uding hi u de uding so jo da le ru onum la ban pen mi yo so thiang le ni uding so thiang onum la da le ru ban pen mi yo so jo ta ding tau jisu ong kum ne ka tien ka jong u la fi puli no Matthews kal nong ka nyo ka khot ka ba khat san ka ong to sumar na kinong ye thu lupa balam ler ki ba wan phi ha ki jankup sni lang brot han re ha po ki long ki suri ba penjot na ki so jong ki fin I thu ye ki briew ki jukhet ye ki so wan na ki ding sha la ni ye ki so dumbur na ki nyut sha kumta uding babha baro usai ki so babha henre uding baman usai ki so baman uding babha umla ban sei ki so baman lemne uding baman onomla ban sei ki so babha uding baro ubam sei ki so babha on khatna on bread ru ya u hading nabakumta na ki so jong u phin I thu yaki tadeng ta kini sngi ngi I babon bha kinong yalap kinong yathu lopa kiba kum kita ngi I ki internet ngi I ki mobile ki YouTube babon bha kinong yalap ba kinong penbenai ka kerteng ka jong try henry ngakwa banong yepi ngi haban pech pat mdi taman supdiang lut ya baro namar kini ki sngi ki ba ngi ementa ki long ki sngi ki ba snio ko ba jisu la deb yathu lopa bagi don kita ki ba shim kabu ha ka kerteng ka jong jisu wat ban yalap ya ka gospel henry kim dei ki jong try ka khien ka jong blai ka ong la fi puli ar Korinth ka nong ka ba khat wei ka khat sao ka ong ngin leng ngo lei ya ka ta bau saitan hi upun seria milde kum angel ka jingshai bar ki shakri ki jong u ki pun seria milde kum kita ki shakri jong ka hok ta deheng tau jisu ong ukup ya ta ka sni lang brat rena po u de suri ba penjat ta deheng tangi kwa ban ya thu ya pia ka ni ka sni ka ba menta bangin long ki breu ki ba start ken tada wat ju pediang wut ya ki breu habaki wat belaki yalap ya ka kerteng ka jong jisu dapat shua ya ki so jo ki long kom no tadeng ta ki don ki breu ki bo juan hak ban rung shek ying ki sem hangi haban tip shwe ki haban sung thu she ki pat ka ba kham kong san ka long mangi hing haban tip ya ka tin ka jong blai na bar la ngi tip ya ka tin ka jong blai ngin sung thu ya ka ta ka ji kai ka jong ki ya ka ta ka ji thu ka jong ki ka dei ne kam dei na ka tin ka jong blai tadeng ta ka tin ka jong blai ka khat ingi pat ka da hikai ngi ru na ka shithi ka ba ar loannis ka nong ka ba ning kong ka khat ka ba nyo ter ke yathu bat ka ong kum ni na ba shibon kinong shukor ki lai let mi shaka prathai ki bam phla ba Jesus Christ lowan ka do uni ken ulong uta unong shukor bat unong yele persha ya Chris pipuli khat shipau ka ong lada uno ru uwan happy ba wan lam ya ka ni ka jikai to wat pediang ya u shayeng but what kren ban khuble ya u namar uta ubo khuble u udan bynta lem bat kita kinong le ki basniu jong u namar uta ubo khuble u udan bynta lem ha kita ki jingle ki basniu jong u tadeng ta khtin ke jong blai ka ong wa num pediang wut ya kita ki bakam ya ladi kita ki nong yalap ki jong u jisu wa num pediang wut ya ki jikai ke jong ki ne wa ju pediang ru ki shakayeng ban ya khublai ne ban ya menjur bat ki jikai ke chuki lada kam dei kat kum ka khtin ke jong blai tadeng ta kwa ban ong hini ki sngi phi ki breu phi hap ban long ki bahusiar phi hap ban long ki breu ki batip ya ka khtin ke jong blai namar tang ka khtin ke jong blai ka ba long ka jing shisha ka ban pelai fi na ki jing shukor ki babon tadeng ta ka khtin ke jong blai ka ong pin itu ya ka jing shisha kan pelai lot ya fi ba na bo ko no pelai ya fi da shisha fin long ken ki bala lai lot tadeng ta husiar hagini ki sngi namar ba ki sngi ki long ki basneo ong ka khtin ki jong blai banginom le bi la ne nginom yat kum ke buit ragin yat kum ki bastat daga bangin siu spa ya ka por ka jongi kum nong siu spa ya ka por da mangi pulut por ka khtin ka jong blai ban sngo tho ya ka bayong na ka ta ka bali ban su tho ya ka ta ka bashisha na ka ta ka bam shisha ban su tho ya ka ta ka jinglam ler na ka ta ken ka balong ka ta ka bashisha bangak I mean sim ye pi ka ni ka sngi la pi snap ya ka khtin ka jong blai ha ba pi snap ya ka to ai ba ka khtin jong blai
blai kan rung ha ka do not ke jong phi la phila sngap ye ka ktien ke jong blai pen chong Nongkhryiem ye ka na ka ktien ke jong blai hatu ka deine kam deine na ka ktien ke jong blai da ta na ka ministry jong ka Potternet ngi na ka sngi ka sngi ngelap ye ka ktien ke jong blai bat ngi klem yelap shabar na ka ktien ke jong blai da ta utrai bo ye ngi ban a ye ka ktien na ka banta jong phi ba phinlong kita ken ki badap da ka ktien ki ba sngu tho ye ka ktien ki ba sha elam da ka ktien ke jong blai da men sim jong blai ba phinom long ken kita ki klung ne phinlong ken kita ken ki bala rang ba ha ka ta ka jinglong men sim hadu ka ta ka jingkwat renyeng hadu ka ta ken ka jingdap ka jong kris ngi kwa e phi kum ka met ka jong trai ba phinlong ki ba start ki ba shempang ye ka ktien ka jong blai bat ya ka ta ka jingshisha na ka ta ka balam ler tadeng ta ka ktien ka jong blai ka khat ngi nin kong ka hikai ngi bangin ken tat na kita ki suri ki ba kup ye ka sni lang berat ikinong hikai lam ler ikinong yathu lepa lam ler hanrei ka hikai ngi ru ban pediang ya ki shakri ki jong trai ka ktien ka jong blai ka ong kum ni ba pli Matthias kal nong ka ba shipo ka khat ba sau po ka ong utau ba pediang ye phi u pediang yanga ti utau ba pediang yanga u pediang ya utau ba la pha yanga utau ba pediang yo nong yathu lepa ha ka kerteng u nong yathu lepa un yo ya ka nong u nong yathu lepa ba utau ba pediang yo riu hok ha ka kerteng u riu hok un yo ya ka nong u riu hok ba uno no ru ba ID shikuri ka kriat ya waina kini kibarit ha ka kerteng u senran shisha nga ong hapi unum do shu ya la ka nong deng ta ka kling jong blai ka khat pa yangi hang ni ba utau ba pediang ye fi u ba pediang ye fi u pediang ye Jesus kamu lada pipi de shisha ki jong trai utau ba pediang ye fi u pediang ye Jesus tadeng ta habo pediang ye Jesus balai u pediang ye Jesus ka daw kalong namar jong fi tapi la sei ki so ki ba bha ga GM ga jong fi ki briew ki la ban pediang ye fi tapi sei shisha kita ki so thiang ga GM ga jong fi namar ye dieng la itu no so tadeng ta ai ba ga GM ga jong fi kan long ga GM ka ba sei kita ki so ga jong men sim ya ki khandai tli kita ki so ga jong men sim kat kum ga Galatia nong ba san ga khat ar pu ar sei ki so barapi sei kita ki so lai thu kan ya pi dain na uno uding tadeng tau Jesus ong along mangau ding so wan ba shisha bat philong ken kita kitanat ki ba penmi kan ya kita ki so tapi las not na ho Jesus Christ u Jesus udai ubathiang udai ding so wan u ba penmi ya ta ki so wan ki bathiang ka kren ba ya ka jingbang ka balong ka ktien ka jong blai ka ktien jong blai le ka ong baga ktien ga jong blai ka kham thiang wat ya ka ta ka rongap ha ki shintor ge jongi shisha ka long kham thiang kham bang balada pipi sei ka ta ki so thiang ki belong kat ku men sem ba khoi nga nget ki breu ki pediang ye fi bada ba ki pediang ya phi ya ka jingem ga jong phi kum ta kin ki pediang yo Chris to ai ki breu ki pet ya fi kin i thu pi de ki nong bot ki shisha ga jong trai na kita ki so ka ba pipi pen mi ya ka ta ki ktien ka ba fi kren ka jingem ka ba ppm to ai ba ken long kat kum u tau ding u ba pen mi ya phi kan ya tau so u Jesus u dei u tan rai u Jesus dei tau ding ba ta ha ba pi sno ha pen mi ya ta ki so thiang ha ga jing em ga jong phi ba ha ba ki breu ki pediang ye phi ki pediang yau Jesus kan hallelujah tadeng ta ha ba ki pediang yau Jesus ki pediang ken yau tau ba pha yau Jesus Christ ki pediang yau kpa bat ka tin jo blai kong ba utau ba pediang yau nong ye thu lepa kerteng nong thu lepa un yo ikan nong nong ye thu lepa ba utau ba pediang yau reu hok kerteng reu hok un yo ikan nong reu hok ba deng ta ha ba ki breu ki pediang ye phi la fi de nong ye thu lepa fi de reu hok kin yo ikan nong na phi kan namar utrai ukwa ban kerkhu ya kita ken ki ba kerkhu ya ka jing em ka jong phi tadeng ta la da kita ki breu ki ai wat tang kum kriat ro shikuri kinum do no ela kanong bar ngange kino ki bele bhai ke gm ke jong phi kita kinum do ya la ke jong kanong manga sngongo yo blai badan shibun ki bele bhai ya ke gm ke jonga ya ke shakri ke jong trai ngayu i bo blai ker khu ya ki ngai bo blai ule ki kamba namar ka tin ke jong blai kong ba uno no ru ba id tang shikuri ka kriat ya waina kini ki baret ha ka kerteng usenran shisha nga onga phi unum do shu ela kanong unum do shu ela kanong kita kiba pediang ki shakri ki jong trai kiba pediang shisha i ta ki shakri ki jong Jesus Christ makiru kinum do yala kanong kal filale bah ya ki shakri ki jong trai utrai unu pendo nong ye fi utrai un kerkhui fi bangangai to long pi ken kita ki breu kiba hagoi ka liang kiba start hagoi ka liang ro kiba le bah ken ya ki shakri ki jong trai bangangai utrai nang kerkhui fi ngai trai nang ra ya fi unang pyndonkam ya ki jingim ka jong pi to long pi ki breu ken kiba ya do men sim bat kiba imru da ka ktien ngan duai nam ta jong pi ni ka por ka banta trai nga sngongo ani ka por
Bamaay ngi ke ketien namar hagi sngi kiba khado ginan sibon kita kinung itu palam ler kiba kup yaladi da kata ka jankup sni lang brat mri na po kidi ke suri ba penjat ba ai ke jing start ni ki khon ke jometra ke jing start kawan try ba ke jinget kawan ha ba ki osngo ba ki osngo ke ketien ke jometra ha ba ki osngo ke ketien ke la ban differentiate ban penya pair try yo ba day but na tau bam day ba shisha na tau ba lam ler ba try ngi ai ngo em ngi yo am pen snow na ke ketien ke jome na ke ski ke sngi ba ki khon ke jome ke long ki ba dap da ke ketien kin dap da ke jing start ke jong me ablai ba try nga sngo em ko pa bagi ni ki khon jome bagi osngo ke ketien ru ki long go try kita ke ablai kita ki nong bot ki jome ki ba ru yau tau so u ba mi na tau ding go try u balong ma me u Jesus Christ u tau ding so wan u ba thiang ba try ni ki khon ki nang sei ki so aga jim ga jongki ba da ba ki sei ki so ki so ki jong men sim ba kho ya blai ha ba ki pen mi ablai ka perthai ka bot yaki ka perthai ka ngat yaki ba kum ta ki pediang ru yaki ablai ba ha ba ki pediang ablai da shisha ki yo pediang ye me u Jesus ada dua ko try ka jing im jini ki khon je makin im ka jing im ka balong ka bi dei dor ba ka ketien ka jing im ka bi dei dor ba me ko try ki ba mi ya ta ki so thiang ha ka jing im ka jong ki hallelujah kanon ka bor jing dom kanon ka bor man ki da kan ria no ha ka gerteng u jisu mangada kren ya ka jing pelaj ya ka jing pen khia ablai ka men sim try ngai dan pedeng jong ki ru try ki ba persyang man pen mi ta ki so an re kim la mangada dua ko kan rat ha ba ki sno shisha ha me ko try ni tip ko try ba uso ba mi na ka gm ka jong ki ko try un long be u ba thiang namar me melong u blai ko try u balong u tau so thiang ablai but try dei ma me ko kon rat u ba ai ngi to ka tien ka ba kham thiang ban ya ka ka rongap ha ka shin tor ka jongi ai ba ni ki khon kin dap de ka tien ka jame kin dap do man sim jame try hala ka ski kin long ka nuksa ha ka im lang ka sa lang ha ka yeng ka sam ha ki paramar jan mar pa hang no ba ki don ha ka jakat tre ha ka jakat ta ka joki baro kin long ko try ka ta ka nuksa baka perthai kan yo i baki degi senran ki jong me hallelujah try nga dua nga dekar ko ya baro ki bakar ko ki shakri ki jong try kinum do no alaga nong ong gaktin ke malagi ai ko kriat watan shukri kinum do nga da bless nga dekar ko if baro ki bakar ko ki shakri ki jong try haga kertengu jisu finum do no ya kan nong hallelujah bo try usneng nong bam do bo try usneng ya ta nong ele ga jim ke jong fi fin long ki bakharoi fin long ken ki banum do sho eta kan nong ong gaktin ke jong blai hallelujah nga dua nga dekar ko if way ba finang la ro ban long ke daw ke jing kar ko naga banta ho ka hima ke jong blai haga tengu jisu nga dua nga aingu amen but amen hallelujah try nang kar ko if nang ai bor if finang la ban shakri utrai kumle shibon amen